Ko Umsning People's Fund kala pelong da kajing ai jing hikai haga kamile kai football ya kabala ai kerteng ke UPF Youth Soccer Camp Hamadan Gracia Futsal Turf Maryland Umsau Nongkharai Riboy District. Kajing temu jong ke UPF kalong ban kenti wiki khun samla badon sap hagi kamile kai football batru shibenta ban betin linti ki hebret shiki kamile kai. Kani ke football camp kabla tip kum ke youth soccer camp kabla sedang benta ke arpusan terik gurisau arjar arpusan kanne ahadu ulai benai batling ba kani ke camp ke UPF kadoni ke jingtemu ban pinwandur ha ke kamile kai football ha ki khun samla bat ki hebret ki ba nadu kerta ke ba sansnem hadu khat khandai snem na ke benta ki khanna shinrang bat kenthai. Ya katai ke football camp, lawan ban Aiman Sim ha ke sengi sedang da uba Pateng Mersing, working president ke Confederation of Riboy People, central body, Dr. David Lingdo, president ke UPF, ba Sumarlang Swear coach, leni unong hikai uban ajing hikai ikinong wan yeshimenta lembat kiwe-kiwe. Perman jong ka UPF bayu ijengai di Dr. David Lengdo ya kaba lema iba la jingmut ya ka UPF bandon kum kane ka kucingkim namata ki kena namar nyu i hagi sli ki bamenta ki bobon hi ki kena ki poi si ki kamsneu den da kada ka UPF kalashim ya kane ka sinjam ban ai ke jinghikai namata ki kena ret akabade bat ka football dengan tarai barok na prenjongi sutu ka football agi dikisi ki bamenta nyu i ba ka football kalade ka wei na kira ki jingle kai ki ba kong santam kamtam hane postit ke jongi ngi ba shibun ki rangele kai na ka stit ke jongi bat naga district nyu i ba kilakiu ba haga badai bat ka jingle kai football hangne ru kidon kita ki players ki ban ai jingikai na mata gini hab ki barit mo ki badai ki player state bat ki player jongka Shillong jongka North East ringi so komen ba kidon kum kita ki kena jongi ki balayo bane simenta sya ki klub ki bahe tikade ganuk sai pi ki hab ki barit ba ka UPF ka pli ya ka platform na ka benta ka jong pi ki badon ni ka sap aba piwan hangne penun kam hok ya ka sap ka ba pidon kidon ki kot ki banai ka training ya pi ki ban hikai ya pi gitu ki ban sap kila ban kiu syakmat syafrang wat ong ba pin kot tang hakne po madan ban su ai kine ki kut singkam henrei don ya kathong ba pila ban kentiu ya lade aba ka UPF kala pli ya kane kal platform don ke jing thrang ba pin poi syakmat ba pin la banele kai bha khnang ba pin syajit neki klub ki ba fer Namar kum mga ong baga football lagi disi bamenta kala day kawai na kilat ay kam ay jam ya ki kun samla ki badon si syai ka sap bali ka phong na kermen pinele kay ba leng ba kane ka platform ka bala ay yung ka UPF kenang ba kanom sap ay kanom kut tang kane ka training ka bang ay henry kita ki badon ka sap kinang yo susu ben pentebit hakiway pat ki benta desai sin nga ay kublay ya pi baro kinong esim benta ki ba wan hangne nadu ki hab ki barit ki kun samla senrang bat kenthai apa piwan hane nga sutu pidon ne da jing thrang ya ka jing sliang ban kumno ban la ban le kai bha habede bat ka football tikat ni piadon kai men sim ya ka UPF bat nagelang jungi ka seng Confederation of Riboy People ro ya men sim ya pi kun samla ba pinang tre sutom susu akabede bat kada ka jingele kai football kumbang ong fi ka Riboy kada ka way na ka district ka ba pun bagi kena ki ba pau ba hangne po ka state ke jongi de nang tre sutom lang ba kada ka platform nga kermen ba ka UPF kanom kut tang ha kada ka kenti bakan pelong ya kada ka kut singkam gidangle akiwe ki snam ki banwan nomor ka thong hi kada ban kentiu i khun samla hak ba dei bat ka jingele kai football bat ban lai ru na ki jingdi ki basneu nadu u sikrat ubiri kakiat bat ujing sniu u bakam serkai hagini singi ki bamata u de drugs kila i ba ka UPF kala ya kawai ka program agaban persya ya u drugs tikane ka de galat na ka benta jong pi ki hab ki barit ki kun samla
haba pi smart ban practice banon le kai football pilai dagi jing snew te sobha ban ya sim khia ban ya practice man kasim dai ban pep namar ilayo ikne galat ke kabu lengba ka UPF dengan kermen ba uglai nangkat bat pi yale kai bha ndan kanono ka jing mensau haba pi yale kai yale nakaba yale nadu ka mensim khnang ba hila ban poi sekita githong kiba pidon ka jing thumo ka jing im ka jong pi untuk paskan kiri pas perlah merebut merebut speed mana baik ke bol speed bet speed to ish gitu kan mana stay iya kemarin gitu Tomak ha bro sa shoot. Dek dah silakan. Bala bela ilai siapa yang stop ini dan kita ini lah bela
Iki baro gini gigi penyak jung belai try ku balabu iki baro ka sports kadai ka wei ne ka jin lekai ka ba yadah yangi kadai ka shil mo kadai kata ka stay ban pelait no yangi ki khon samla ki khon habaret shinrang bat ganthei nakinu nu ki kam snil nakinu nu ki jingbi ki jingbam but haga jingdon ka jong isar sumar swear iba yalam ya kani ka benta ban pen I hangi nakaliang ka umsling People's Front UPF ni shim ya kani ka senjam ya ka ban pelong ya kani ka soccer camp ka ban long ka wei na kilat ka lenti ban kentiu ya ka sports ban kentiu ya kani ka football kham shikmat kham shiprang hakani ka them rimpoi be jungi nrengi kampale jimut ningkong hag area ki bahab juga umsling constituency te shwaba in chief guest ke jongi sir pateng marsing in yo ban ajing kren tengi let lang haga jing dua